Shubor Nakashlem Jong Unongsan Hima. Ka Meghalaya Pradesh Mahila Congress. Kalapin pau ya gajing Pynrem jur Halor Jingshah Pynïap Dusman I Heprit I Badang Saus Nam Karta Bagerteng I Insaphira Nakashnong Nongra Kabadan Hanongba Shillong. Haga keruo kubor balapha da kong Joplin Scott Shilla President Meghalaya Pradesh Mahila Congress kaseng kalapin pau ba Jingshah kum kini kalong basngusi bat bapin kendet di kinong shnong jong kajala Meghalaya bat penship tiang pensier khamtam yaki kmiki kpa bat kinong shnong kajala Meghalaya kajing kiu stat jong ki kam sniu kam tu kam thiem kam Pynïap riu ki kam runar ki baharukam ba mi managasni bat kajing bom suk shngan shu kashnong kathau kabapin tiang yaki pat ba Kamahila Congress Kyntu jore ke sarkar Meghalaya bukan Shimkhia Halor ki kam runar ki bala jele hani gajala ke sarkar ke deban bu hakmat do ek bhakamyat jong ki pat ba bat omban pendet jingmut tang hakita masa baharukam tang ban pen bernya ki pat ba bat ban pendet jingmut chiki kam bakta ya ke imlang kasalang Kamahila Congress ka pha ek khubor sngolam ru shiki bahayeng hasam jongi Insaphira ha ka kerwo ka Meghalaya Pradesh Mahila Congress Kalada waru ban penlong ya kajing toket ke bakhamstat bat bakhut halor gani kajing jai Heprit bat baki bahayeng hasam kin yo ya ka hok nang ta kalada waru ban pen khlan ya kajing pahara ki pulit knang ban te lakam ki kam sniu ki kam runar ki shnong ki thau bat ban pen ya ki an halor ki brio basham baki le bejat ki khlung khna bat ki kin thei barang ba ru kumju ka Meghalaya Pradesh Mahila Congress kadawa baka sarkar kan kham penduna hakalyang kijing wanra ikita masa baharukom bat ban pendik jingmut hakikam ban treshtom nang ni shakmat nakabede berki kam ban wanra ikalawei bapernai iki khun samla bat baka sarkar kan trei bha nakbanta jing shong suk shong shngan hagajala Meghalaya hi baro kawei